Kani ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de merin nong kanti walang. Kini gilong ki mat ki bakong san jong ka khubor man tak step. Rai ka sarkar Meghalaya ban sha ek jaka mane blai bat jingya tho shongkurim ban pli biang na du ka khan riu tarik man ta ubanai. Menjur ka indar bar thau an lok sabha ya ka bill ni ka andro ban pinpet thamai ya ka thop ka teng jong ki jat riu lom ha Arunachal Pradesh. Ajing bet ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ban plie baro ki dukan ha yaudo laisen chitayo lat no ka basachur. Ha shwab pinya asngawi ka khubor ka babnya sngom haban cha skor shwaya ka ni ka jing panbana. Namar ka jing don jang ka COVID-19 ni kan tui phi ki paralok no ngap baro ban amle sting ndai don kam ban shimya baro ki la jing ya dana ka bantai le di shimet bat iki weiru. Kito ki baladap saupusan snem kereta bat ki baladap yo ketika COVID ke beningkong ki haban ishim saya ketika ka baar kat kum ka por balabu. Sumar bat ya dai la dia da ka babut ikini ki light li ki kendon ki basuk. Pong ki mask ya paji iwe na iwe sat bhaya la ki kiti badur khmat man la ka por. Kini ki national helpline number ki ba philaban phone man yo ya ki jing panshai ki babnya ki be de ba ka COVID-19. Not iwe are like handai nyo pra not south real but iwe not nyo sun. Un number ajing rap upatrika mah Meghalaya uday iwe not pra but iwe not nyo not. Mentapat pinya sngowi ka khubor ka babnya. Ka sarkar Meghalaya menin ka sngi kalapan bana ba ansha ban pli no ki jaka mani blai bat ru ka jing tho shongkurim ha ki jaka mani blai nadu ka khat riu tarik mentau banai. Habapan banai ka niu sembut Menteri Rangbau ba Presiden Tun Song Uloong balasya iki pat runget ban wan she ki jaka mani blai shi benta na ka lai benta kat kum ka jing nyam bat jing he jong ka jaka. Uloong ru ba Chief Secretary on sapan mi ya ka jing pen bana ha ka bai dei bat ka ni ha ka ba baro ki jaka mani blai bat ka jing pen long ka jing tho shong kurim ki di ban buat renti e ki kendon kumbala batha. Ha ka bai dei ba jing play ya ki jaka pulie baro ka bakan thop iki school bagi college ka sarkar kan sa shong perkhat hadien ba ka tanat pulie puthi kala pen i ki jing batai benya kumno ban le ha bai dei bat ki lat kilenti ki badan kam ban shim khnang ban yo play biang ya baro ki jaka pulie. Min ka sngi ka yang bar thau an lok sabha kala pen lat ya ka bill ne ka anro ka ba pen thamai ki kendon trekam na ka banta ki rulum ya ka bla tip kong ka Constitution Schedule Tribe Order Amendment Bill ar-hajar arfuway. Ya ketika bill la pelat hadien ka jinga tai ka ba shipor namar ki don katto ka ni ki dekhot na kaliang persya ki ba ujor persya ya ketika bill. Ya ketika bill la pendrong kat kum ka jing ai jing mut jong ka jela Arunachal Pradesh pan bhasha shu ka kendon ka badon ha ka khnit ka pakhat pra jong kriti sanchari ka be de ba ka jela Arunachal Pradesh ban penbit thamai ya ka thup ka teng jong ki jat ben riu lom ki ba shong basa ha ka te ka jela. Menteri Rangbau Kari Narendra Modi ula pelat ya ka bha ka bakhandai jong ka jingkashan pisah hapo jong ka Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi PM Kisan ya ka bala pelat ling ba ka video conference menhin ka sngi. Pelat khat khandai hajar kelur tingkala pelat ban penpoi syaki account jong khandai poin san kelur ngut ki nongrem. Menteri Rangbau ong bakari Satang khanjat sngi kan sarakhi le akmen ya ka azadi ka Amrit Mahotsav lane ka jingle akmen snothiang ya ka jingyo ala loi kari. Kadairu kalat na kabanta ki pat ba bakin rai ha kanu kadur ki kwa banyu i yala ka jongkari hadien ar pusan snem. Uang bikinong rap jongkari barok ka wei ki don ya kabanta ka bakraw ban rai ya ka kerdan jong ka India house nem ar-hajar sau punyo ha ka bakari kan sarakhi ka lingko snem ka bashispa jong ka jingyo ala luot. Umodi ula ban rap shushu da ka boong ba kala dei ka por ban kadaulanti ya ka kamrap kamriang ka India namar kala ban ya kendu ya ki jing e ki bathamai. Kumta kalong ka badan kam ban shim ka buya barok kila jing start jing shampang ki bathamai ban roy ka rep karyang. Ka sarkar Assam kalapan benai ki katu kani ki jing penkela ha ka bai dei bat ka jing bu por curfew ha ka jela ka balapan trekam thamai na du nen ka sngi hadu ba andapan bena hukum da ka moi pat. Menteri Bapak kata nak jangka kot kakek ke sarkar Assam ukeshap mahantau ong baka por trikam jangka curfew menta kalong na ru baje janmiet hadu ka por san baje men step man la kasngi kalai kawan jiki briu niki kali ka mai na kawi ka district shakawai pan andang khang shwa menta hendai an ai la tangi ki kali ki bakit iki mar ki beran kam.
ka sorkar Assam ka ai jingbit banya lum tang hapo ka shphongut ha ki jingya langkum ka shongkurim lani habaya brio kani ko khubor ka wanshpi na ka All India Radio Shillong ka bor punya jong ka East Khasi Hills District ha ka hukum ba kala penmi minhen ka sngi kala ai jingbit ya barok ki dukan ha yodo an play license ha ka shiteo kat kum ki kendon trekam ya ki ba an penbet da u ne ka incident commander jong ka zone 4 ringkat belus iem jok hima melim wala kata an 4 syak ban pli ke basa jur hayo hadu banda ai hukum da kemuipan hakati ke hukum jok DC la pensyai ba bo ni ki try ban nong shong dukan hayo do kila dap ai tika COVID-19 lawan rai kamat ya tai ha ke yang darbar thawan lok sabha men nin ke sngi ban pen thamai ke kendon an chispa arphu nyo jong riti sin shari Ketika ketemu ban penyok bori ki jela bagi Union Territories bakin tau hi yala ka jong ka thop OBC lani ki ken hunjat ben riu ki benang sadin. Menteri Katanat Social Justice Dr. Virendra Kumar Ong bagi Menteri Rangba jong ki jela ki bam sensyar ka BJP ru kila dawa ya ketika jo hi kamat. Uwe ni kenoy lam Rangba kaseng Kongres Adhir Ranjan Chaudhry Ong bakal yang persyak ka kersan ya ketika bil. Ong baka sarkar kala hapan man ra ketika bil ha ka yang darbar thawan namar ba bo ni ki jat ben riu ki benang sadin kila kwa e ban yo no ya ka jing pensisha OBC. Lapenlong ya ke Chief Minister's Championship Conclave ar huwai mehnen ke siha State Convention Center Shillong hakabasan phongot kinong sengkam kila yo shi laktingka na ka banta ki but rekam ki bathamai ki ba kila penmi kini kisan phongot kinong sengkam kin sayo ya ka jing syak pentibet da ka jing kersan lang jong ka IIM Kolkata Haka jingkran jong menteri orang ba konat ki sangma ulo ong ba ka long kebadan kam ha man penyete lang ye ki jat kam ki babon haka ni ka jela bat haka than chate lamingi hi barok away Kajing temu ke bakongsan jong ka Chief Minister's Championship kalong banyarap ban penslur ya ki samla ki ba sengkam la jong bakin yo ikran san bar ka yo ka babyang ban kentiu ka kam ka jongki Menteri rang ba ukun tui ki samla ba kim dei ban kenran dien lanu lanuru ka program ka ba long men ka si ka long na ka banta ka thop rilom khasi jendia bar hari lom ka ro an sa penlong ha ka khat pratarik mentau benai ka India ladap aitika COVID syaparat san pauklur Prapundeu lak ngot ki brio hakeleng ke ritat haduk menta. Katanat jong kot ke khia ka sarkar India ka pentim batang menhin ke sngi palat khan reu lak kharoi hajar ngot ki brio kila yo ya ketika. Ha Meghalaya kharoi ngot ki brio kila khlat no menhin ke sngi namar jong ka COVID-19. Ka jinga brio na ka khlam ha Meghalaya kala kiu sha ka shi hajar shispa nyo po saungut. Katanat ka bakhmi ka kot ke khia Meghalaya ka pentim bagi dan shispa prapu nyongot ki brio ki belayo thamai khanyang jingpang corona menen ka sngi ha Meghalaya bat haka jok apor saus pa nyop khandai ngot ki weipat kilalat nyok khanyang jingpang menen ka sngi ki active cases ha Meghalaya menta ki don 10,000 nyos pa lai pu saungot Menteri Katanat Puliu Puthi ke sarkar Meghalaya uba lakmen rumboi menen ka si ula play ka program National Initiative for School Heads and Teachers for Holistic Advancement, NISHTA 2.0. Kani ka program IG hikai pentibit show ikino hikai school secondary but higher secondary jong ka Meghalaya. La play ka NISHTA minhun ka sngi ha kam rajya lang jong ka DERT ha Shillong. Ha ka jingkran jong menteri sarkar ba lakamen rumboi ula kantui ikino hikai baginya shimenta ketika program IG hikai pentibit da lat online namar ba kan sa penyo shibun ki jing mentoy na ka menta jong ki hadin habun. Ulo ang ru baki kam nong hikai ka day ka jat kam ka badawai ka jing syak pentibet ha ka jing nang jing tip bat ki buit ki ben kersan ya ka jing syakri ka jongki shu ulo ang ru baka shong school kala shim ya ka benta ka bakraw ha ka ba penwandur ya ka jing im jongki khana puli bat kum juru ya ka im lang salang katu gani ka khubor kala kut bakala wan shpi na ka All India Radio Shillong sngom habat napat mata se ka program ka banbon